Presiden ke Voice of the People's Party bat UMLA ke Nongkram constituency uba Arden Mila Besayumat ulaong bak jingya kun bandawa nak sarkar jela ban penbet themaya ke reservation policy kamdai setia ke jingya kun persya ya kinu kirushimen. Kani kejingkran uba Arden kalong haba jubab ya kejingkan tho unong elam ko United Democratic Party uba polling do uba diru UMLA ke Shillong West berwintri hak sarkar MDA 2. Hoi kalami mo kita kejingkan tho ke balami hakilat thai ko bot tandai na kaleng kejingi hi kejingi le kamong bo unu rushmen kejingi le kamong persya unu rushmen lani ya kunu rushmen lani kunu ko jai ben riu ko mangila unu ro sang kejingi le kejingi kan be pen be ya kan kejingi ka bami na reception policy ka balong ka jing ka bakta ya ki samna jing ba kejingi le kejingi kum ka party kalong ngim don por bangini kren ya kita ki kam shimen jungno ngim don por hiru bangini kren ya kita namar ki kam ki bakrao ngidon nakam ta kala oi jung ka jai ban sandur mo kum bangi ong ha ka vision ke jingi to revive, to restore and to transform te ban penimpat ban pen bahapat ban pen kladur ti ki kam ki bakham krao ki don yingi bangin plate jumot bani kita ki kam shimet ke jing ki brewe kadang ka ketian ke bagiong ba khosi umla banding tadi hato kidi dau tre bagi di ke tho para nong yalam pi ngam ngit pa ka jing kan tho kan dei tang ha ka jai ben riu jingi teng ni sngo ba ki jinge pa ki jinge pra ki jinge kanan desing ida suponondur badi tang khosi tandai ngim ban klet ba kiwi ki jai ben riu ki pa ni kiwi ki jai ben riu ki shrut hi pramaki te kaslong hangi bangim dei ban plate jumut han ya kita ki belong negative ngim dei ban plate jumut han ki ba sniu haka jai mreu menda kadon ka jing ong ba o bon uba persya bon uba kantho bon uba ngipni ba bon uba long persya andre ka jing shali ubon uba kersan mo ombro uba sniu bon uba bhai uba sniu kidon ni ken ki basniu kono ke imlang salang te ting ila supen he thani ka basniu haka jai mreu ji ten renga nga so ba komba kalong hi ngam i pat kumba kalong hakani ka khep ka bamta mo kumba kalong hakani ka khep ka bamta ngadang ong ki perlok ki ba ong ba le se kani ka jingra ka jingi ko ra ka jing pai ndi kumba long mentali we are more united kum ka jai man ri phi te boleh ka wan ka jingi tali namar bakut apa kan nongrim ka scam ka nongrim ka biang ka jingya linti ka jingi kum ki nongelam ka bet yak mo upai ba wai ka jing kersan tenre habakal linti kampiang tu upai ba umma kan ban ai ka jing kersan ba ai ka jing kersan le se tong tu basngu i te fishmen lani basngu yede ye fishmen tenre hakani ka kenti ka pamata ngi ba le se kam padon ka jing renti ka jing tli kumba kalong hakani ka jing le ka jing bat ngam don jing arten ban nang ni sakmat kan nang kham bahang ngin nang khametli ngin nang khamya namar kum kinong elam ngin simru ye kalat kenti ban nang hikai ye ke babhai ka jai benre to kumunong ilam hatu pi kerpat padem tak bosul di sensai pertai batin wan dan ya dan bentar le penyetir kat om mentung sebi le penyetir kat halo kan iki isu phila ban mi ha yo ba Arden mo ngang ong phila ban ben yo ba Arden kam le phila ban ben ye ka VPP kam le tamba wan mi lam bakla ya ka mat kai wan persang ban persothu bakla kai ya ka reservation policy mo namar ba kamdei tang bagai lam bakala kalong ka jingle ranju namo pai ba ulo start te mentang ong ep upai ba ulo te upai ba yo lo di information ki samla jungi ki yo lo di information ki bangiru ngi yo kamdei kum ki por mu cha ba ki yo tang ki leader ye kita ki information mo ye ki information menta ka don ha ka kti jungi kun samla ka jungi balanang la start te kalong ka ka ba ni penle ran pan ye le di bangin kren ni ki bam dei ki bam bet ki bam biang tang ban persotho bakla pai ba hatu la ban bam hakini ki khendiat posnem na thai bolong ka chat ndi jundi kalong kumni ru nom kedu plat kinong elam kala ban long bangim not ban kren ni ka jing shisha kala ban long bangi ting yu pai ba ban kren ni ka bangi dei ban kren ten re ka kenti ha ka kenti ka jungi hi kum ka Voice of the People Party ni shime ka ni kala do ban hikai yu pai ba ya galenti ka bau dei ban ya hikai yu pai ba ya galenti ka bau dei ban so tho namar upai ba hi udon kam ya ka jing hikai na kaleng kinong elam te lesi kalau abdi kesin kapan kong bagi nongelam ki keren bat ki hikai ki pai ba kan ha ka jinga linti ha ki kumnu bangini ki da kanu ka linti ba kum ta ter kan